Adin ka jingya ne haka dorbar mangtingka haka ying dorbar thawan jong ka jela hapdeng u deputy chief minister umas neu balangthar bat u wailat miki sila halor ka jingkren u president ka voice of the people party uba arden milar basyomoy nakam ta ka job reservation policy haka bolopen mi tang khasi kumta nakaleng usneu balang bat u wailat miki kila therteng e utoi president ka voice of the people party dakbaki ong ba udai ban bulang ya ka jantia kata udai ban ong khasi jantia kumta halor kane ka khubor lami ka we ka jingtho lingba ha kiran san jong ki social media kata ha karan san jong ka facebook kabala tho kumne nganga dai u ja jingdo katkum ka khana balyathu pateng yanga kalong kumne slem ba manshiwa ka maitemen jongi kadai na shathan jantia layathu bakalaki kathma hapdeng ki hima ki badai na shane shakilum khasi bat ki hima ki badai na shakilum jantia yaki kentai ki biotanga ki badai na shakine ki lum khasi labeno bakin but yala ki tanga bat ki kentai ki biotanga na shakilum jante lasha bakin shong kin sa shatai ka maitemen jongi ka baliot tanga ya uba dai na shakine ki lum khasi kala ban but no yala utanga bat kala poi shong shnong shalai shnong kabadon shathan pen ursla nangthi kala poi wan pet suki sha waken bat na waken ka poi wan shong shnong sha ding saw dai hangneru bala sengpat ya ka yit ka hima ya ka shinshar ka khadar bat ya ka ne ka raj bala shinshar dakakur dingdo like po hadu menta lakot ka raj ding saw nadu bangat dangrit layathu yanga ba omlong ban ya poi kha poi man bat ka kur lalu kabadai na jantia na marngi wan nakaju ka thamai bat nakaju ka kemi temen tangba ka kemi temen jongi ka one pet shakine ki lum khasi ha ka taka porthma namar ka yo tanga ya uban na shane shalum khasi kadba ki bahaying bahasam jongka pat kala yo tanga ha ka taka por daki ban na shakilum jantia kisa hi shatai bat ki aija lalu nakata ka daw habang ashim nuksa tang nakajia te kurap dengan jadingdo berkajad lalu kakadeu syai bagi kikasi bat ki jantie ngi dangdai nakajuhi katme klempep ka jingkot jantie yaki kadai naki lum kiwa bakisa kumbangi kot boy yaki basa shatai shaneng maram lane lengam yaki basa shatai shapang semi batwar yaki basa sharum shakha bangla nakatakadaw ngasngewdei baka jingpenpai Pynpra kamdai bandon namar ngidang dai nakaju katme batwat kakur ka jajiru ngidang yatte kur bat ki basa hakilum jantie bat lum kasi bat haka jingtho ka baharum ka balongkum ka thumne la tho kumne khandrem upnar ubhoi uwar udai upaj kasi bayar lada ka jaidbynriew kasi bat jantia kadai la ka jong ngangan dai ukasi ne ujantia kane kadai ka kerwo ka balatho dawwe youtuber ba paunam haka bolo post lengba hakar san jong ka Facebook haka Facebook page ka jong u ka bala ai kerteng kisau ayom